UMLA Kanongkrem constituency uba Arden Miller Besayamay menta kesngi ke arpau terik unaiwing arjal arpusan ulapli kedukan kablabu ikitiar ki basnara kakti bat kablade try du uba Morning Star kurkalang halat nongkrem uba Morning Star kurkalang ubala pinpau yala ki jong kisam ba udon nadu minshwa ula aimin siemlem iki khun samla ki bakwa bantre ya kani ka kam bakin wan shau ban shahi kai namar kani ka kam jingtre dakakti kadang duna baha kumta dan kam baha yaki khun samla ban yang halaki jong ki cha Jonga Morning Star kurungalang. Kajing tumbu jonga la don kajing tumbu naslen kambang amla ban koi syakathong banga don di bagi kam ko banga train maju train wiring maju train plumber ndai mentang suthu ba ngadon ka sap na do meswa di punta ay persyang menta tangsi arbana ai de panama hagi babu ki kam meswa ngadang train wiring de ngadang le plumber ya sedang de hamyo por kin bangan ban song ban trei kini kam nama kam dei ke besuk ban trei tang si kenta ni ko hab bampor da ki bol kenta ba da ki siru te kumta hadin ba la persyang kini kam bat na syang ban trei te rap lejumut jaga bat de da ji se ki jong play hi bola ay ga ji start ban si sepang bangala ban trei kini kam kajing try yang ni ka kam kolong asni lasni do nomor ba don gi ba hapendat di kikom ban kita ka kom pro don ke ba hab bampor ban ma ban belong finishing buru kamla phi ban le sundon ka ju opor hab up kan kolong umta na kain bagini ki plywood bagini ki rong bagini ki tergital ka shongdori sigumto si khatsan spa aja don ngal ka chong kitor hoi ba menta ngampat bu e kador hadin ba masa bu no menta kini di si kini kenta ba dadet ban penjang kini ka bo dengan sabu no e kador kada ka we galong ka ai tikili ki jofi galong ba ngai persyang banjeng halo ka chong kichat ban trei ban pelik jengmut jadi ka sap ba beli wai dan ba jong jing triksi walawat ngepek sesuang ki caka ngampalap kini ka jing trei ke banga ngatri te ngala persyang no ba dikri ki kam dilong ba baro ki trei lu ka ju te ngala persyang lu ta ke kam kolong ru kami kalat ban adu ke jing hikai ya ki kena di samla ban pensulu ya ki bakin trei kalau ka jong ki kam ban kalau ka jong kiti jong ki ban jeng ngala ka jong ki san ban ngaru nga ai ru kata ka jing kumle no ta ki pai ba ki bi ka ne bakiru kin sim ya kan kata benta bagian la ya ban kesyan daladi bantai yang la kacong ki kiti ban jeng halo kacong ki kisan badru om dang ta kwa ru ba kini ki khna ki samla gomdon kam kinwan iban sim ni kaji hikai nang ne da kacaka ka banga ngadon tang ba menta ngapanna na phi ba ka jakaru kolong ka bakim balong te hadin da yo kacaka ka behe ngala ban bu iki khna ba kwa ban training hang ne hatukan ki jonga